Ngai ku blei ya pi ki prabangin jong ka balang ke jong blei Lummawbah-Nongkseh badia barok ki bala banyu i lengba ka ne ka YouTube channel ha ka kerteng ke bathiang tam ke jong trai Jisu unong penem jongi ka jing sok ke jong blei bat ka jing ai ke jong blei ka long lem bat ngilang baro kham tam hukum kini ki por ki ba ki ba jinjar ki ba ngeshem lengba ka jing wan jong nu knyang COVID-19. Kabanta na kaktin ke jong blei ke bangakwa bangin pet kalong na ka kita proverb kaladong ban riu kada khot ban riu hadu bopra. Ka kita proverb kaladong ban riu kada khot ban riu hadu bopra. Khilet show Dkhiew mi bajai pede to perkhat ikelenti jong bat tulong start. Ubam don unong yalam unong khmi leni unong sensyar. Uba krek lupa ialah ke jingbam. Baru pakan show ialah ke jingbam haka ayomot. Ka testament berim kadai ka testament ka beriu spa bah haka jing ringdur na ki merat ki kenyang bat kini ke jing thau ki jong blei. Bat haka jing shisha ladangin shimno ya kini ka jing ringdur na ki merat. Lani ka animal imagery na ka testament ke berim shibun na kini ki kitab kenong ki batli ni ki baduna haka jing tho ke jongki. Bat kini ka kitab proverb bat kini ki kitab jing start haka testament ke berim kilong ki badap ba ka jing ringdur na ka jingim juki merat ni ka bengiong ka animal imagery. Kawai ke rukom tho ya ka kitab proverb kalong ban pet benia ban puson ban wat ne pelet jimut ya kerukom le ya kerukom long ya kerukom im jong kimrat bat hakani ka dekhot bangila puli ka ai Jinghikai yangi baki merat ki kenyang kum ki jing thau jong blei kilong kerukom ne nuksa ki brio haka imlang salang. Hakani ka proverb ka bangila puli mentan. Solomon ulapan pai jingmut yakinang puli syau Dkhiew. Leni syakurukom trei jong Dkhiew. Bat uong habangi pet benia ne puson yakurukom trei jong Dkhiew ninyo ishibon ki Jinghikai. Ki jing sneng ka bangila ban penon kam hagi jing trei jongi bat haga jing im jongi kum ki briu man lakasngi. Haka dekhot bak an riu wong khilet syau Dkhiew. Kani ka kentien khilet syau Dkhiew haka dekhot ban riu kam dei ka jing kentu kam dei ka jing kro henrei ka dei ka tak hukum. Haka dei ka Hebrew grammar kani ka kentien khilet ka dei ka tak bangiong ka kal imperative bat haka Hebrew imperative mood kani ka kentien khilet ka dei ka hukum. Kani ka proverb ka dei ka hukum ka basyai ka ba omdon jing artetien ka ba tho bet ya ubriu ubajai tu ubriu ubajai pede ka dei ka hukum ka ba omdon jing artetien ya ubriu leni ka briu bajai tu di jai pede baki dei ban let ban pet benia ban puson ya kerukom trei jong Dkhiew. Berkaktian ke jong blei hingin syam bakalong persya ya ka jingjai tu bat ka jingjai pede. Haka Jinghikai Kristan ru ka jingjai tu kalong kawai na kita ki inyo teli ki pop ki bakongsan kita ki 7 capital sins. Berhang ni Solomon kumunong tho ya ka kitab proverb ula ring jingmut ya Dkhiew. Baru ni Dkhiew gilaban syam arsin haka testament berim haka ni ka dekhot ka bangila puli berkemjuru haka kitab proverb kalanong balai pho ka dekhot ba arpusan. Bargin syam hang ni ba ubriu ula syak hukum haka kitab proverb ba udai ban let
ban yo Jinghikai now Dkhiew. Dkhiew udah ujung tahu uberet. Henry ubayo jingero hak Bible. Bat karukom yaki beriu ban board. Ki Dkhiew ki bau Solomon Ukraine. Ring jingmut hang ni. Ki Dkhiew ki bangilak ban syam hari Palestine hak tu ki por. Bat kambon sin kini kita ki Dkhiew ke bangi khot kita ki harvesting ants. Bat ka khubor ka bau Solomon ukwa ban wan lam lengba ka ni ka proverb kolong. Bau Dkhiew don nong yalam nong khmi ni nong sinshar. Solomon utho hang ni ya karukom trei jong Dkhiew. Karukom trei ka banangkong kalong bo don nong yalam nong khmi ni nong sinshar. Leni ngalak banong don bawan ban but tedong nadien ban ong kile ya kani bat kile ya katai. Solomon ukwa banong bau Dkhiew ulatip hi laga jong ka kamram badai ban le. Barka khubor ka bau Solomon ukwa ban pasyat habajai pede kalong. What up hadu ban dadon ba kentu ya pi. Le ya kani, le ya katai. Haba pilatip ba pidai ban le ban pendep ya kata ka kam ka babha ba pidai ban le. What up hadu ban dadon ba be tedong ya pi nadien. Ban ong ya pi pendep ya kani dan pendep ya katai ka kam. Ki kena ki ba pulih hagi sekolah, hagi college, hagi university. Wadap hadu bagi kimi ki kepa. Kin be na din jung pi banong. Pulih kot. Tiap hi la ka jong ka kamram pa pidai ban le. Berkani kadai yangi baro hi. Hala ka jong ki kam ki jam kami trei haga jing im ga jongi. Ubri ubadon yakani ka jinglong kum Dkhiew. Udon ka jing penkhi naladi hi ban trei. Dei basyu pha ni kentu manu ya ban trei. Udon kata ka jing sngo, kata ka jing long, kata ka jing mut ka babha ha ka biadai ber ka kam ka jam. Lene kata ka right attitude towards work. Udon nya kata ka jing kit khli ya ka kam ka jam. Kata ka sense of responsibility. Udon ka jing song thu bahap ban ai jing khen ya ka kam ka jam. Kata ka sense of accountability. Dkhiew, utrei. Wat haba don manu bawan kentur nepet. Yo hang ni baga ketien ke jongblei ka ong. Wat haba don nong yalam nong khmi ni nong hukum nong sinshar ni nong penyat. Henry ulatip ya ka kamram kabugdei bantrei. Ka ketien ke jongblei hakni ka proverb lengbau Solomon ka keren persya ya ka jinglong jai pede. Ka jinglong ka baar jong Dkhiew kalong. Uba kre lupa menliur ya ka jingbam. Uba ken show ya la ka jingbam haka ayomot. Haka ekonomi jong Dkhiew. Dkhiew usung thu ya ka jinglong kongsan ban ken show na ka jingbam ba ulum. Banambam lut ka jingbam paro ba ulum. Ban ken show ru ya ka por ka lawai ka ban sawan. Utrei menta ulum jingbam menta khnang ba haba ka talang ka por khriat kan sawan kan sadon jingbam haka jaka shong jung haka an colony bat kani ka shinong ju kanam yap thangan kanam du leni kanam kerdu jingbam lada kani ka khlam COVID-19 kami kendu menta boroshi perthei ka hikai yangi kalong bangin khamnang ban ken show banam penlut phut than nambar bangim tip ke ei ke balashai kalong kumno ki khlam bagi jing e ke bakumno ki ben wan shu nang ni shakhamat kham tam hakayok ka kot ke economy jong kari India ka jongi
pra bengeng to ai bengin trai menta papindon ka jingkan show hadien Dkhiew ukre lupa ya ka jingbam mendior barkani ka jinglong kre lupa kalong persya ya ka jinglong jingbo teng ka jing pen kre lupa kalong mar khongpong bar ka jingbo teng ladang ibu teng bantrei kapor kan sepoi baginam yo shu bantrei lada pibu teng phim trei phim kan show menta yo kan wan ka jingyap tangan hadien komta menta kalong ka badan kambha ai bagin long ki briu ki banam bu teng shu haki ki kam ki jam jongi baginam long ki babu teng kham tam haki ki kam ki bakin jaman sim la kalong ban but yo try haga jingkala ka bamon haga jingpen baptis pat komta teter la dangi kwa bakalawe jungi kan long ba pranai sedang no menta nai bu teng shu ka jing tre shitom menta kan pen scam ya kalawe ka jungi ka bansawan hadien ka jing bu teng kadai ka nong tu bakrau jongi ka jing bu teng kadai ka nong tu bakrau jongi ka jing tre no menta kham tam ki bakan jaman sim bagi nam long ki babu teng Solomon upenya dei jika Dkhiew bat ka ayom ot gidi Dkhiew ha Palestine kitip bakapor babahatam ban kan show ban lum kadai ha ka ayom ot ka ba da ka ba ukwa ban pen kan mau yau tau bajai pede bakadon ka ayom ot yaki kam bagi jingle jungi baro kadon kapor bangin ot yaki baro ka bangin le kapor ne ka ayom ot kadi kapor bangin yoban kej yaki baro bangin la bet Solomon ukwa ban pen kan mau ya bajai pede bala dangi kwa ban yo ya ka jing ot ka basaiso gidon kam man treshitom haga bamanta wat long kumutu briu basyukwa basyu angnot basyu posniu hari bomle paruem ya kata ka bu angnot kumba krisyan lem ka proverb arphosau ubajai pede unom lur nambar katalang nambar kata un shumakia mendiur mat yo ladang ilong ki basyu syang makia mendiur ginam yo ru banot ban penkut kalong ba phala bau diu Dkhiew ujing thau obaret jong blei udon ka jing sung thu ka bakham jiliu ka bakham yar ya ka jing shisha ban yabon kibriu uniu Dkhiew udon shibun ban hikai yangi shipang karukom trekam ulong badon ka jing pen khi na ladi ban trei ya ka kam ka jam omdon ba pen bor u ban trei ya ka kam ka jam usung thu ya ka jinon kam ban ken show na ka menta ka por ka ban sawan pat ladangi kwa ban yo ot ladangi kwa ban yo ka jingot ba seiso gidon kam ban trei shitom ya ka bamenta ublei jungi dio ban kurku amen